khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien bun tylli ki snem ba ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Mawshynrut, kiba dei ïaid lyngba ka surok Mawshynrut sha Athiabari, ki la mad ïa ki jingeh la ka long ha ka kit ka bah, ka pang ka shitom, tang namar ka jingsohsat na ka jingsniew ka surok. Hynrei ka jingsdang ban pyntrei ïa katei ka surok kaba la ïaid shakhmat mynta, lehse kan sa long shisha ka jingkyrkhu ïa ki paidbah nongshong shnong katei ka thaiñ. Ka surok Mawshynrut sha Hahim Athiabari ka dei ka surok kaba don ïa ka jingjngai kaba 37.646 kilometer, ïa kaba ka sorkar lyngba ka NEC scheme ka la mang pisa kumba 99.76 klur tyngka na ka bynta ban shna pynbha noh ïa katei ka surok, ha kaba ka kompani TC Construction ka la ïoh ban pyntrei. Kong shap eng ïa khublei ïa sorkar MDA. Ryngkat ïa u local MLA jong ngi Bah G Marthong, ha ka jingbud dien bad jingtrei shitom jong u. Te ki phew snem ngi la mad ha ka sohsat, ki 20 30 snem. Ei ngi ïa mad ïa kane ka surok da ka jingduk jingkyrduh halor ka jingjngai jong ka ïew ka hat, ka ïew ka don tang ha Athia Assam, ka Hahim ba ki ong, nangta bad ha ka Riangdo. Bad ki jaka sumar jong ki nongpang ruh ka don tang ha Riangdo bad shithi sha Assam hi, shaduh sha Bako. Te ngi la mad sha ïa ka sohsat bad ki mar rep kaba ngi ïa thung ngi ïa tep ruh, ngi la ïa shah ñiot palat ha kine ki malik na dei tang namar ka surok bad ki jingjngai jong ka ïew. Te kane ka surok kaba ngi la ïa ïoh mynta ka la sdang ban ïoh sanction na ka sorkar MDA naduh lyngba ka NEC scheme. Te naduh une u snem hi 2021 bad ngi da dap da ka jingsngewnguh ha kaba ngi la ïohi ïa ka jingtrei shait shait jong kane ka kam. Bad kane ka surok kan bteng naduh nangtei na Riangdo Zero Point kaba ngi ong, bad kan kut haduh Athiabari kaba ka Assam ka la dep trei. Te kita hi khyndiat khynsoit bad ka sanction jong kane ka surok, ngim da tip thikna, te hynrei ngi ïoh ïa ka jingtip ba la sanction 97 point tam, 97 tam klur. Te kita hi kiba ngi khmih lynti ba lyngba kane ka jingtrei hi kin sa ïa trei bha bad ngi da khmih lynti ruh ba lyngba kane ka surok ka roi ka par jong kane ka dong ka thaiñ kan sa nang kiew. Ka la ïarap shibun ïa ngi ki nongshong shnong ha kaba dei bad kane ka thaiñ jong ngi shane kaba nang naduh na Riangdo shane shapoh. Namar ba man ha kane ba ka dang don ha ka jingsniew korum korum te ka la shitom jur ei na ka liang jong ngi ki nongshong shnong, wat ban leit Riangdo ruh ngi shem jingeh bha ha kito ki sngi ba la leit. Hynrei mynta da peit ka la kham i ïoh hi mar ïa leh malu mala ïa kane mynta. Te na ka liang jong ngi ki nongshong shnong te ngi sngew ban kyrpad ïa ka ïoh ba kan leh kham kloi mo bad ka leh kham bha ban khnang ba ngin ïoh ïa kaei kaei ïa kane ka surok hadien habud kaba bit, kaba bit kaba biang. Lym da kumta kumba long ha ki sngi kiba la dep mynshuwa. Nang repair na Riangdo poi shane la jot la pra hi ka surok. Te kam don jingmut ïa ngi te na ka liang jong ngi ngi kwah hi ba kan bha kan miat kan long kaba seisoh na ka bynta ki nongshong shnong nongshong thaw, shong thaw shane baroh. Namar kumba ngi ïohi shathie shapoh ba ngi nang wan ba nga dang wan nang na Hahim man ha kane wat tang ka bike la shitom ban ïaid. Te la i sangsot hi ïa ngi ki nongshong shnong. Sa kawei ruh nga kwah ban aïu lem ïa kiwei ki paralok ba dei ki lem ba ki dei ban trei kham bha mo ïa kane ka surok, namar ka jingdonkam ka dei ba tang kane hi kaba ïa dei bad ka dong hai.